Shwa bangin sedang ya ke kubor, ni kerpat ipi ki nongpe, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, bapin yo ki kubor na ke jela. Hadian ke jing mat jing bat ke jing min sao jong kat tu kat ni ki khina skul namar ke jing snio pala jong surong keri boy youth federation haka ar pratorik urimpang kalami shikmat ban maramot yu surak bala jat rathai hasnang umling ublapin ye so shaka school St Francis D Assisi secondary school ya kani ke sinjam la shim dikit khot jong ka RBYF nanong po circle birni hat circle ar phomer circle bat ko umling union ki blatre shitom ban the ma bat pindap iki benta basniu jong usurong khnang ba ki pat ba bat khamtam ki khina school kin yo ban let ban wan da jing shngai haba krench ki lat pathai khubor usamla rockland marbanyang president ko umling unit ulo ong bakaseng kadap da jing smokia ka bajur halor ka jinglong jingman jongte usurong ubalabu jingma ki baju pendan kam yu uman kasngi ulapin gen mauru bahakini ki khindiat sngi baladem kila don ki jingmin saw jong ki khina skul ki balai daga skuti namar ka jing sniu pala jong surong halor ka ni ka nongrim ka RBYF kala shim ka sinja maramon kat bala ka bor na ka benta ka jing sok bat ka jing shngan jong ki pat ba ha ka juk kapor ka seng kala kintu ye unong mi khmat ka than bat ya ka sarkar bakin phai khmat kerpang ban pinyo ski maramot pura yote usurong khnang bo onlong ubabiang bat ubashngan na ka benta ki khina skul bat ka shnong hi baro kawai ka banikong nakaliang jogi ka RBYF umling unit ni kentu ya ka sarkar khamtam ya ulokal MLA jongi ba ide ban pikmat lem ya kane ka surok ka belajot rathar hangne te kumta nakaliang jongi ka seng rengkat ka jing ya trilang bat kin khot ngila maramot kat kum kabor bangila namar khamtam kalade kapor suap bat kalong kabajinjar yaki khna school tesa sisin ni karpat ya ka sarkar bakan simkia ya kane ka surok mana kane ngan siutupi ha kane kapor ka kane ka tiyo ko badang sulej te kadon ka jingja ka baide hane surok niyo ka jing ujor na kinong snong ba kidon ki khna school ki bahing ki buan bu school da ka skuti da ka bait te kadon ka jing kala jong ka skuti ka bait ne te ki khna ki lai man sau baru kadon ki jing sin jong ki mau jing pumpum jong ka surok te ki khna ki sim jinjar baniat te kane kalong ki jing pau jongi na kaliang jong ka seng ya ka sarkar somha pin sim khia lem ya kane ka surok ban maramot lem de namar ba sibun ki jing ngi ya shem ha baidi bat kane la kalong hadu ki bai kaliru namar ba hapo jang ka kilometer la dengin chong da kali ka mai ka chong pispa tingka wala da ngile ja ka highway na highway ba ngile chadu barni ka ka de khat ar kilometer ka bai kali ka chong tang repo tingka desa pa jing fer hapo jang ka kilometer bat ka khat ar kilometer te tang kane kintin nga so man kar pa de ka sarkar so pin chim khia lem ya kane ka surak ba pin ya namar ba hoi ni sim sha ga jing ni sim sha jing na kaliang dungi ni no function please good. Had a long day, feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams, all in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now.